मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है I arun idei ikna balik skul Hindi medium haduk kelas 10. Hinrei ki kot college junior jong I ki dei da kaktien pareng. Ila ngau du jing termen ba. De hakum kan ni kapor ba irupali penhikaya I ban pulie da ka ba pyndonkam ya ka app ba pin kelaktien jong ka Google Translate. Ka Google Translate ka de ka app ka ba pin kelaktien da ki sekon. Minta ka ngingin ya Pyrshang sutuk kumno ban pyndonkam ya ka Google Translate app. Ka baning kong bat bahakmat ya play ya ka Play Store ha ka mobile phone jong phi. Tho Google Translate ha ka search bar jong ka Play Store. Kani ka de ka icon jong ka Google Translate. Minta install ya ka app. Nyon ya open button ban play ya ka app. Ka app Google Translate kan sa play bat pau hakmat jong phi. Hajrong du pinyo I bat ho enter text. Hang ni pidei ban tho ya ki ktien lan ni ki sentence ki badai ban pin kala ktien. Hapo hakadiang ka don bat ho detect language. Sedang da ka bajit ya ka jat ktien da ka banyon ha u detect language button. Hang ni ngila jit ya ka ktien English. Kumju jit ya ka jat ktien ayu ha ka way pat kaliang. Kani kan de ka jat ktien ayu ba pikwa ban pin kala ktien. Te minta ngidon ka English sya ka diang bat ka Hindi sya ka mon. Bat arliang ki kanam ha pedeng jong ki. Kani ka mut ba pila ban pin kala na English sya Hindi ban na Hindi sya English. Yang inya tho ha enter text. Ka app ka sedang ban pin kala ktien ha ka juk ka por. Lada pim sngo nang ban tho pila ban pyndonkam ya mic button. Marsin yon ya mic button pin yo I ba tho speak now ka ba mut keren minta. हवा का प्रदूषण क्या होता है Pila ban record ya kasur ladi ban pin kala ya ki kentien lani ki sentences. What is air pollution Ka Google Translate app ka don shibun ki jinglong ki ba mintoy. Ka jinglong ba mintoy ba ka long ba la ban pyndonkam offline ka ba mut klem ka internet. Ngin ya pet kumno la ban le. Hakadiang haba tho translate from pinyo iya ka symbol download hamar senda ya shibun ki jat ktien. Kum ka nuksa ka ktien Hindi, Marathi, bat Tamil. Kani kamut ba pila ban download ya kini ki jat ktien. Kajing mentoy ka long ba pila ban pin kala ha kini ki ktien klem da pyndonkam ya ka internet. Ka Google Translate app ka don shibun ki jat ktien jong ka ri India. Pet bat wat thu bat sajid ya ka jat ktien ba pyndonkam. Ka Google Translate app ha ki smartphone ka don ha ka benta ban pyndonkam ya ka camera. Ban pyndonkam ya ka ni ka benta jid ya ki jat ktien. Pila ban pyndonkam ya ka camera jong ka app Google Translate pat kedau ba ha kino ki jing tho ban pin kala ya ki jat kentien bala tho nation. Pet kumno I arun I record ha ka English da ka jing rap jong ka app Google Translate. हवा का प्रदूषण क्या होता है Itip ya ka jubab tang ba ilong atatien ban ong ha ka English. Itho ya ka sentence ha ka Hindi. Pin kala pat siya ka English. Ipuli ya ka jubab bat ngutho ya ka. Nang ta inyonyo speaker button ban sngap ya ka jingkino bat banyay sngap biang. The dissolution of toxic substances in air, water and soil is called pollution. Pinyo isa ka way ka jinglong ha ka app Google Translate. Jing ya keren. Wat hi ya ka ni ka rukom pyndonkam dala dia. Dan ringkat bi parlog bat sa Pyrshang ngutho kumno banyak keren kumba pin I ha ka app. I want to go to school in Mumbai.
Minta mudur ba pindon hakanong ba mi thu bat phim tip ya kaktian ba kikeren hang tu. Kum kanuksa kajing tak dur hang ne kadai hakaktian Marathi bat phim sngu thu Marathi. Kedau bhaya ka kamera hakajing tho bat kajing pin kalaktian kapau mar kum tu hi. Berkat sepang kane. Hatu penlong atatian kumin shua habalet jaka batim mai kabaki beliau kikeren da kaktian ba pher. Sngopa bankin mau, kajing pin kelak tian yaki sentence bajrong, teng kam da bet tikna. Kabor jom ka teknologi ka syong ha karukom pyndonkam yaka. Pyrshang tip yaka batemai, bet yaka ka batemai, ya chaprang ha ka perthai digital.